Kum shibenta ban rakhe ya kalengko sngi jong nong seng ka seng National People's Party UPA sangma pamkwai dwar ublei menta ka sngi ka shitarik nailor ka NPP sning block kala rakhe ya kalengko sngi ban nyopo riu bat kalengko dap khatwei snam jong ka jingseng ya ka NPP ya ka bala penlong ha yeng sa jong ka kong Magdalene S Maulong MDC sning ha ka shnong so kandur ha ka ni ka sngi lasdang da ka jingle burom ya une unong yalam da ka jingbu sentiu hateng shop jong UPA sangma bat ka jingduai kum kadak ban kenmau ya usniang uben hei baulan no syaka imlang ka salang jong ki riulum riet pa jong ka ri ban nakaliang kinong yalam ka NPP sning laidon ban yasa kilang ha ka tei ka sngi da ka kong Magdalene S Maulong MDC sning uba wan ker nongrum president NPYF sning bat kiwei kinong yalam bat kit khot jong ka NPP sning thu shai baka jingya lenti jong ka party khatwei tri snem kalong ka jingya lenti ka basaiso ya ka bangiyo arngut ki member syaka lok arngut ki member mo syaka wei syaka raja sabha bat wei syaka lok sabha ya ka baka ni ka party ka layo bansai bat pedeng ka jingya lenti ki khandiat snem ngimla banlen da shisha ki san snem ki baladeb ki NPP ke pelayalam du menteri rangba bi sembut menteri rangba layalam deka parti NPP bat hadu ka klimat ke pementang ngau sarong banong ngidon ha ka sarkar bat ka ju kapor ka jingdon ju ginong yalam ki jongi kilong shisha ki kinong yalam ki batip briu tip belai ki basai ka ktien ka thliet bat ka ju kapor ki bamdon kata ka jingkhen shiliang neno shiliang yanu habang akran ya kata ka phang habang adon kum kata ka nong yalam ha ka parti ya ka ba ki benta ki ba kraw nga juyo banya syong ki meeting kay ka ba sungu tenat kalong ba wala bun ki ding penkyang bun ki ba kawang ma hendre ngiyo i shisha ba kani ka party kam shim na syong tan ki mat bat ki issue ki ba pher kila juyo ban pen i kila juyo ban yalam lenti kham tam ki khun samla la kalong gi long kmi ki riu rang ba ki issue ki ba pher bat ngangit scam ka jingdon ka jong pikat ni akan ka sniru ya ka bangis ngowen buram nakabenta ka jingya lenti jong ka party ni ai ka buram ru ya piwei ya ka bakila no sinyang la don ka benta ka bakraw bagani ka party hadu ka khalimat ka mementa ngam don kentin na kumwei ban ong bat ban ai pat shapi tang ka kentin ai khublei bat ni kermen baling ba ka jingya lam lenti ka jong blei ya ka bagam ta ka sni ni labu ke jingmut bengin lepek kumbala kren i chairman papenya ikan ka jing ya ka program balik jingo ya ki kun sweat ka children's home po mau santai bat ka children's home hapo sat sning